Hadin bau perkat ula poi hospital ki doktor bat kinas kilara kloya u sha emergency room kakmi jong perkat ringkat ke Sofia ki ab habar jong ke emergency room kat ba ki para marjan ki bawan put ki ab habar jong ke hospital ki doktor ki ale kat bala henry u perkat kindit ben riushu ka shadem jong perkat ka kinde henry kamet kaladai tha paro shirnian ka kami jong berkat ka no kos ngodi ringkat ke Sofia ringkat ki para marjan ki bawan put hato shisha phim hun mo yes tang yanga shawai pi dang kwa ban kled yanga pila labun kisngi ki por ngayai ap ka kubor bangat mo pimlo Hipen slot borban perkat ngajau satang ki umat kumbadung unam sarang yusir la pala wow kome kajing it kalashe ya rame yang akan pinya umpat kendit benriu ka Sofia kala camping pat ka kemijong perkat lei kam kren beriu syu kala syong kum kabi ki para marjan ki bawan budru ki laling a badon ka jing sngo senei ya uperkat hadin ar kenta u doktor loani na emergency room ka Sofia kala mare pat keli u doktor ula kendit benriu ne em uperkat ka kemipat ka syong saju kum kabi u doktor upai da kadut kmat basnosi padu om hoi u berkat lashai kasni usakindit henry long shu kumbau julong namar kabor chicken mau jungu kaladu no ken mau shu ne itu shu ya phine ya kakmi sobha map yangi ngilaya shidom kat bala henry ngimla shu madwanra ya kabor chicken mau jong berkat ka Sofia kum kabi haju kayeng ka kami jong berkat pa kala kelon na kaja kasyong yala imei go kun osmo sin na du dang rid pila don bat imei lada yang ka kami pinsa kleno jingdom kan wan tap wala ujau ha kata kapor kakemi kajau ki umat ringkat ka Surya ka Sofia kam na ngonge Yesu
kayeng haju ki para marjan ki bawan bud ki yosngo ya ka jinglin nyar ka kemi jong uperkhat baro ki para marjan ki jao ki umat bat ki shong haju kum ki be bat men sem ka kyu